Entah kasi ke South Reng Nailu aja apply by dan bok tekal President ke HITO la syakot hajar sadar PS limba kan notice saphuai ACRPC kalba kum ki kendon jo sadar PS case number Shispa Andrip Kandai aja apply Shispa Nyopwe Lifestyle IPC RW section Shispa Sun MP Act haka posh po biji mentak step ki dekat jangkai Neutrap Integrated Territorial Organization ki badan kumba sao po Sun Pongut Belai Lamdu ba Donbok dekar President HITO ba Gary Marbo Shania Nongrum James L Nongpure ba One Boot and dekar ki lumlang haka jaka yang kali hapersya ke SPI Main Branch GS Road claim the yachting bit na ki bor pinya district dakaba pinyang kilama ba kijing thoba pher u magistrate haringkat ki pulit kilami shakate ke jaka ba kinmi no na kate ke jaka ba Donbok dekar President HITO Police Sadar Police Station na ka benta ban ai juba ba ki pulen ka khubor no Superintendent of Police East Coast Hills ka thu ba ki te ki khat kim chem la kongo satya nekia dak ka ja sadar lingba ka police bazar hadien ba Donbok dekar la dab juba ha ki pulet ba ba ulawan phai biang ki de khat jong ki HITO bla yalam do ba Donbok dekar ki lumbiang ha khamat jong sadar police station dak jing thu ba lector shemin Secreteriat ba le bread ye ki jing tho jingtar kumbala pha do ba Donbok dekar kenda poi hakashri kila shakhang ha ki pulet namar bikla pen kenya kendon chispa saw CRPC hakate ka por kis daman pen kumar ba kita kenya di ki pulet ki bakhang lenti ki ba hakate ki jingja we magistrate ba layot ki pulet kila shak takti hakit khat jo ki HITO ba kila men saujor ki pulet kila pendan kam de hustan grenade bat khendiat ka jing bom lathi ban pen prai ka te kendon ka ba kawang mau shakaliang ki pulet bai thu ruba we deputy superintendent of police lamin saw balai yalam kirkesh hospital ayo badish phongot ki prio halor ka te ke jingja ba ka jing toket kadang yach khamat ong khubor